Ka tamasa kiengling hakiwa balatip kum ka Megha Kayak Festival Arhajar Arpolai kabalai singi kabadai kawai na kita masa kiengling kabahe tam hakari kalas dang menta kasngi ka khat ar tarik risau bat an penkot pat ha ka khat sau tarik risau Arhajar Arpolai ha ka shnong tham Haribhoi district balawan ru bani shimbenta da kinong kiengling kibakan thop ya kinong ya shimbenta bapau na kelengkari ka perthai bat kumju ru kinong shong shnong ka tham kibala dep ban pentebet ya lade bat sha hikai ya katei ka Megha Kayak Festival Arhajar Arpolai la penlong da ka Ribhoi Water Sports and Tourism Cooperative Society Limited ha ka wa trau tham Ribhoi district ha rengkat ka jingetrei lang bat ka tana Sports and Youth Affairs ka jela da ka jing ang not ban penlong ya ka jela Meghalaya kum ka wei na ki jaka penlong ya katei ka jat jingele kai bat ban pen itu sya ka perthei bana ka jela ru ki don ki khna ki badon ya katei ka sapnya aleng ha bakran na kaliang ka kong lari koridor kharkrang ka khot jong ka Ribhoi Water Sports and Tourism Cooperative Society Limited kalaya thu bahakan ni ka sngis dang layo ban penyele kai shwa ya ki khna ren ha ka intermediate category bat ya ki basa an sa beteng pat ha ki sngi ki ban sabun Fahmi is off and racing. Let's cheer on. Go! Let's come on, come on. Yes. Tane, Fahmi, tane. Indra. Can you hear me, Indra? Hello. You all right? No, Indra. Indra Sharma. Please just wait there. And Mamba is off and racing. Go, Mamba. Come on, Dra. Come on. Hello. Mamba is going down the Terminator. Well done, Mamba. Good run. Go, Mamba. Go, Mamba. Well done. Ngadai lari koridor Kharkrang, ngadai member jongka nika society Ribhoi Water Sports and Tourism Cooperative Society. Ya kanika event ya kanika Megha Kayak Fest ni pnia da kanika society jongi. Te mentaka sni ka karakterik Oktober ni lasdang ya ka intermediate category kata ka down river. Te ngidon chipo ngut ki nong leka nong isim benta. Te kibun ki local jongi kita ki local kamud nang ni national ban national ngidon. Te ngidon ru na Arunachal bat na Sri Lanka kibadai haka intermediate ya ka pamentaka sni. The next day ngin sadan kibun ki international paddlers ngidon khatsan teli kiri ibala poi hadu menta kanika klub mat. Ya menta tar pusan ngut iba ki international iba wan kiwe kiri ngidon ki arpusan ngut te ngidang expect ru ki bandang wan. Te kanu ki kidi bana po jela jeng. Na jela jongi haka pro category ngidon ya Vishnu Lizi laingot ngidon. Ya intermediate ngidon hangot dilai.